ngia shong kum ni krui bangin shim ya kata kalak ke kebu pan ay pi barok ya kata kajing kajing rakhe ke babyang kajing rakhe ke balong befitting ke basngau ya hap watlah hap deng kani ke klam jingpang la shai haba kadap kani ke jela ke ba ye jungi sampus nem ngadap tentu ya pi iwe to ya thang iwe mombati man IT bat ban dwailem na kabenta ke ri ke ba ye ke jungi na kabenta ke seng kongres na kabenta ke CLP ke jongi na kabenta ke PP jong ke district council ni ai ya pi barok ki nong sosnong ya ke kerwo jong ke jingsuk jong ke jingkil jong ke jingtei nang ne shakman kat bakane ke state kaladap sampus nem pura 6,000 wo ya la ke jong ke press conference ban ken mau bat ban lek men lek semua haru haka jumpa por na kabenta kajing IT bat kajing la jung ka seng kongres bakan ay kajing syakri ke bakut bat ay kajing syakri ke bashisha ke bateli ke banela na kabenta kinong song jong ni kejela ka ye kejungi pinumla banlen Baya kajela ke ba i cucungi lamda badai balam khmat hi de keseng kongres lemba 50 ki basbun jong ka late Indira Gandhi ji lese kani kajela kajungi kam numla ban ulam kai ba keseng kongres kalale hakini ki sampus nem jan life home reels nem naki sampus nem jong ka jinglong jingman jong ka jela ka jongi ka seng kongres hi dalade kalalam khmat ha ki sarkar ki bokher ni ai kublai shibon yakini ki nong yalam ki jongi ki bala lam prang kum ki bentri rangba jong ka de ka jela ka ba e ki jongi ni ai kublai you Captain W.A. Sama ubade umetri ramba paningkong tam jong kastir ke jongi ubalaya lam ye kani ke jela ke jongi limba ka seng kongres nyai kublai ya ubba PA Sama bala bangkwai kedua ublai ubala don ha ka seng kongres bat unolong uwe ke menteri ramba jong kani ke jela ke jongi nyai kublai ba didi lapang ibala ai ya ke jing syakri limba ke jing don lang ha ka seng kongres ya ke jela ngai ku blei u SC marak ubade uwei na kita kinong yalam jong ka seng kongres ibala walam ya ke jing sin sha ka bokod ka baskem ha ka por ka ulong chief minister mo u ngai ku blei ba JD Rumbai iru limba ka seng kongres ilala bain yalam ya ketika jela ba e jungi shakman ni ai kublai ru yo Dr. Mukul Sama haka baudon haka seng kongres ulayalam ya ketika jela shakmat shibun kiai kita kikam ki bobha ki ba seng kongres kalale kan ta jela ban berten lenti ya pi ki nong song ban ai pi ya kalan ban ai pi ya kabuk sia bapin keu haki jing im ki jong pi laya ki nong rep ne laya ki khna pule laya kita ki nong ba ki nong ba ki ba he jong ki institutions ki bokher nilawan ra ya ka nehu nilawan ra ya ka negrams nilawan ra ya ka NEC nilawan ra shibon kum kita ki jad institutions ki balaya rap ya ki bokin keu parumpare kum ka nong ba kum ki nong song Nila ai rui ki districts, ki blocks, nila ai rui ki subdivisions, ki banla lam ya kata kesensyar kadar kamjan na pi, nang ba pinum hap, ba pinyat kelenti kerong, tang bani kendo yu BDO, tang bani kendo ya ki magistrates ki bokher, nila la ru ban penyar ya kajing wan lam tes, kalau ba smopsi
bahap deng ka jing lin shop chung niu klam bon kilong ying kiladok kilasim karam kasya kababun ban pen em ye ki ba e ki ba thon ki jong pi ki ba lat poi cho ki chaka suman ki ba pher tinga wa ong kum ni wat khuslai ka seng congress karang ya damba ka lenti jong ka jing sha lin shop hakidi ki snam khandit kilabon giding tungkyang kibla penthut hingi hakata ka jing trang ka jongi bangin syakri hok ya phi kinong shlong ka election aja akulai kalate jing thang benta banget ka seng congress kan samarlam ya ka manifesto ka ban pek pnya lut ya kita ki jing sa teng jong ki kam ki babon ka jing kedrong kenram haka MHIS kabla pendik phi shibon Ngilayo ibu kakilenti singkin klandam syu bisna. Ngiyo I kamdan syu ko wairu ka road project kabanla bandeteng ya ka kambab ha bala sedang ka seng kedongi. Ngitip baka kamyo kajingyo kamyo jam jongki kon kiti ki jongi ru kala pendek shibon. Ngilale shibon ki kam ki bayadai bata self employment lane kajing eyelash da kabayarak yaki pon samla jungi ki bamdon kam don jam rengi ni ong ipi yakini baro ngin bo hakmat jungi ha kata ka manifesto kabangin sa ay shapi kinong song sinong ki ba ki jungi yai shania ya ka sen congress wadon kata ka jing atatin ba ka sen congress kalayam shari ki ba pher shibon ki kam ki lale bad yakini baro ngi kum ka seng kongres ngi das ngau tenat shibun man lam hakmat ipi ya kata ko hok ka jongi ba ngin ai ipi ya ka ne jing pen kan mau ya ki kam ki ba ka ba ka seng galale lamba kini ki slem ki belaya ide pen kan mau ru ba ka dei ka seng kongres tabla itho ya uduk usuk ka khau ration ka fair price shop system ngila penyar shibun bat kidei kini baro kiban sa nam sa kerteng jong ka seng ba i ngilala ru